Beli pi barok ngapriang sebai pi hakan ka vlog video juna ka ba menta ka singi ta ha menta ka singi hakan ka video mo ngan galami pi cha kau nama hakata ka per sansa ka jungi ma te ngiap pen be yau put usam ha ka video ba ki ar liang mam la jong ka ying te ngiap pen be yau put usam ha ka video ba ka klau ki tetap kanu ka bidai ka jongi pat kanu ka bidai jong kiwi pat ki ying ma te khang ne ngi saja penbej akum kita ki jat put ki jat sam te sampai jadu ko kene ka video knang ba pin tip susu ya ka jing sko tenat kata ka jing penbej put bej sam te sampai jadu ko kene ka video amar pan kiu ye ki riat ki ramang ki ba dan sene shrong jungi titip ko ba hasunong jungi nalor sa ka jing shit kene ka sngi ma la shit ai hapa shlong hapa sora ka khampha pe ka jing shit jungi sene sa ki jan bordar am la shit ko ba phi shit ba pelai sa po asam ai kum tu he man ki uriat sngo bang ka jing shit ka jing sap ka ba lai phau kom kimi kita ki jat sap kip dan nama ka person sa jungi kadan station kli riat teh habia kiu kini ki riat jong une ulum mau kli ngeong ulum mau kli yaune bias ngau ya kata kalong kadeka kencakan ai ne kano ka ane nyong kadokan de ka pam yaune usik mo piu yang ne nama kadang hang ne am teh kabam yo barau ne usik hadu do la yap he ka shubam bet tiki production ne kisah litik mo ya kata takit sabam lo om đi tông ngabawan hang ne ngawan lang bar ime mo te ime mane la me kham haswa junga dia kata tarai la poi tengar ngala poi himanta kene ka personsar jungi kata kajing misap ka ba tip syurut ni kade ka per sensar jungi mo manta te pemi sensar syurah ta agwete bat kate ka basha shliang mo kala de ka jong kiwe tekane pat ka bawan sene kade ka jong ite ngia penbej mo hangno ka sang hangno ka kut nang no hangno bat kumno te ngia penbej ha ka bide pat kata ni wo koli kata ka jing jong sap Priwa sam tu be, pati be, lako be bagai yang kedur keneru. Kalau ya pun kau yang tu syu, pun kau malam. Ini mensuah perbincangan kena noh ngesai penpak pe jauh kenja selaw long kumne awan pendi pi katrik jongi 1 2 penpak pe Tengapat nga abya ime na do mana iklamar nama nga ngawan nang nina room kay ime pat iwan ate na jrong ma te de na daw
yo la se dai la poi suami la le nya sing ta nga pat nga pi mene ngala khati iklam ya sngore te kaja ujuri tengi yo hinane te ha pe de pakaja ngira na yeng ta la poi hang ne pat pitip ba ka kam dan re wata ki te snong ba shong ki bruro pijen jar ka hang ne le balong lum kum ne re kami hi re ka te ada de porliori te kami hi tambah kini ki benai telang hi te kamir ka thrai ngaru ngan le na phi sayeng nama ba ka jing shit ang ne da pi de badan ha saki klau ki ta ba e khandiat kadang kampiang ka jing shit da phila poi ha yeng ani ka jing shit ka ba phim nang ban batai shu mi app ba bro arp sau kan ta menen nga shong ha yeng kata ka jing mi sapi shong ro mi sap le rung apo fridge ro mi sap te pim tip re kan no ka jing shit ka ba boy te yala sa ki don na padang jong pi ki ba pek ya kan ka video ki ba shong ki sa habar jong ki boy mo ka boy area te pit pik da pikwa ban wan mat ya kata ka jing shit apo boy phila ban wan mat men sngi ro shit men mit ro shit men step ro shit te kita ki ba kwa saya wan mat ya kata ka jing shit apo boy nama apo boy shu app ba lantar baro arp sau kan ta ha ki ne ki sngi pakai shit ka sngi ro ka ba shu thang ba dai ko dadi ki ba ko bang yong dur hadu kan ne ro mo phi ta kata ka jing yong ka ba film nang shu ban batai kata ka color lalong kumba wei nong Afrika apa ka he phi de ba ki lap ya kata ka video junga hai mat ka ba ngong ba long ban berat jaka mom berat jabo ha kana ka jaka mo te phi menta menen tharai kane ka jabo pat ki berat ha padang surok ki phi tu kane ka surok ki khana skol ki ya ki yang ki berat ban hang ne har surok he ta ngala ong ki sang bahalang ban le ye hak video ba kane ka jing berat ya kine ki nyot ki nyar hapo ki rochnong ru thau ma ta amdan ra ba pan sanga pinga pi sang to shi jaka ki berat wow koli kine ki bro kine ki jaban kim de rapi ki bami na ki ying bro ki de ki bami na ki dukan em tharahi kine kata ka jing shit to phe la long gomba kada kado ka shut that tar khong wi hi ta ka yong pi ki kti kadur ro ke la yong lod ta kadang pet ketika ka ayu mah ka vlog video ke pamenin ta penret kandiat apa ya TV dia by Arsal Pasca Najong kawan mendukung dan Najong tentang mengenai sistem mengenai congratulate thank you ya dia mengenai tentang nanti tidak bisa kodenya tentang nama kadi hok banin le ay kadi le ki nang kai mo te kan la ko kan ale ay kadi le ki nang kai ki jongkat nang me ha ko tindak ta la dan komba kan tai katsan hajar saus pa ngot ke subscriber te yala sa ki dan na preng jopi ki ba nompat subscribe saya subscribe na bedum badam mentah mo tapi shat jing shat ko mahaka ding mo ko makan kat kade ka jing shat ka sni pi badu kan no ka long ka environment tapi shat jing shat ta kadang shat jor mentang shat so so tengah mod ai botu plang siar mo tengah mod show pon di kum tu kalong kum na saya pe shibet tentang aban su wandri sepa fresh namar ka kham tanda khandian ma ka wan ka jing tanda na pa ka jing se to be manda kadang sho da bam jana ma ngami or ban ring video nama ka jing mi sap shit baga cha shit ba joran video ta da ka jing so bang song kwa lai sum support than so ra sa dau ki vi la no ngan yo ban dai
Apa di opor lah ban lai tip tarai new benai na ngam tip lah agar nak opor bangal lai ro nasong pen aram ya la de hang ne sipang ma te de naga dau ba hang ne ka kamera ka don ka fan ka don hang te te kam thanda khang dia nama ba na phi song se ki wi chaka le so mi sa bai ta han song pengat suang ne sipang artan menta ba ngapet video po YouTube ngapet kino ki video kan balap kan bersama jeng shit tarum dan lajera nih kalau jam dan tapi teh kadang show dap sum malum lah ni tar sing isu tar jan ba isu teh belong beding ba im hang teh subo hang teh mo teh meneng that ke betulun kum ne sabar teh ngapong ke tak betulun apa udah betulun don kenja kenyang nyanyu ongi nyanyu tengah apong ke tak betulun mo sengau nang ne hadu ha hatrai long sape long sao long puja ada dah kom te long at phe kan do long puj mah at itu duduk meneng abun kami ka ingam tebra kala shu mil la kamit kala shu poi la ka poi ka baje hadu kadar baje te menta la don kamba khat ar 31 live pu minute deh dengan pun kau neng kena ke vlog video nama la shai kade Sunday te ngahapan najinga sangai Sunday mah te nak tak tahu bang ngahap no ban edit no badum badam ki video menta tang setengah dai dengan satya kumba subje ini te ngatarai skam kumtai mokka khambai ngatarai baka ka tarai dia kerman skam baka ne video jona menta ka singi kan pen sngot na dia phi ki nong pai hak video baka ne ka vlog video te wala da makana kamlar makana ro ngakar ba di phi sowa salat ya ka ne ka video sa share saya buat apa ki WhatsApp status ki jong phi khnam ba phin kumba phi le ya ka to video ko lada mo saya buat ak pa ki WhatsApp status jong phi but lada pidang spoi thmai hak ne ka YouTube channel ka jonga ka ba kartang job u phoi ka bde ka ba kartang ka ba sngot na lane ka ba om sngot na makanaro te saya subscribe ya ka ne ka channel ka jonga tegin sekeno hak ki pat ki vlog video ki batang wan la chai ka sing thanks watching bye